seng perthai kan mi isro komba kilau pan pau bah ngin khmi lenti ba ki seng perthai kan mi isro kadika sim man ko me ghalia ba seng perthai kai lam mi jing ki hangi kam de shu ka kam go thamai la ni kam de ke jing le khla namar ya kata ngla de kren lupa unong kesian juga voice of the people party unong thlai kata but ki wei ki sedang bani ki seng ki benar sarkar ke zaman oh kini kile kembali ke seng halam ngila de kren shan du ke singi ban ko ngin ye ki ngila bu ki mat jing dawa ki mat jingkular ngor banong abang ile election kumbalong ki wei ki political party ki mat jingkular ka vote ki election manifesto selani ki election promises mo ki mat jingkular ke ba man la koi party ka de bandon ni ki mat aba ka le chu pai ba khnang bo pai ba uba pension nongrim un jit ya ka seng lingba kita ki mat jingkular la ru sungu ya ha ni ngala le chu pai ba kumno banora ai ka sanchar ka kharar ka ba good governance nanta ki bon ki mat bat ka wei ni ki mat ka ba la ya kren bha connection ki wi seng kare ba ngin wanra la ru pai ba ibet banora ai ka jingkala ban pet ban pentmai ya ka bha thungka tingi kram kran tang da ti nani kamput tang ha katuka election pledges ka jingi nila ra hapo assembly chief sa shima priang ba ngila mi sha so ba don ka jing pin ke mi ka chai man ri balang ba ka jingi klawan biang saisin ka dor ka dar ka ba itna ya ka jai pri ko jingi ngi ka ta ka jingi tli ju ka jai pri ma la to ti pai ba na kaleng kari kilong kami kilong kapa artli ke ba ngi dei ban ai burom mi ga ni ka jingi bat ka wei kalong ni iya ka dor ka dar jo jinget li mo hendriam panar boy wa mo bila kiul bar mangile egni kising keleng la de tor di border area bro jaka kaput ngela de tor ngela de bantur ki border sa bangladesh ngela de bantur ki border sa assam ngela de bantur ki border ki ba yeso bat ka garu hil kabasmo lengo kalong ban nakini kisnong kaput ngai ki ba paji riu ki jingi habangi pe ya ki jingi mujiki kimdei ki briu ki ba mo ruspa banong ki duk shale ben dei nakini ki jaka ki thu bangi poi shi ki tu ki jaka ba ki plong ka je ki kala ra nak kat kita ki jaka kaput ki poi la ban so thu ka jing to ju pai ba activism bat ka ba ar pat kalong ba kumbangi ju tu ba ki reurong ba bangi de kata ka je briu tu play ho ngi mi e ki ni ki singi bangin long kata ka je briu tu play ngi pai ka akor go brom ngi pai ka jing jot ki shong ki thang ngi pai ka jing jele ki jing sniu langsung ban ong bangi de je briu tu play ka akor lek nai kran chu ki khasi jungi benda nga i ki khon samaj jungi lasi ki klani ki khna ki buram tang yo ba itho le ni ba ki don kam yang lasi ba ni Ardent leni ba golden leni ba kara ni ba ki itho ba lasi ki don kam ki laban buram lai na ta kim buram shu ki khna kara hyar dor ni don kam bani kai ne ba preng ka bukum kata ni isisha mo ba kata ka jinglong tipri tu play ka pau agar ke jingi ki jing amar baro ki bonang tu ndan shu kata ka jing smo pher kan hon balang ni pheniam la phai bi shu play ke jing doi phai bat ngi jong bala ka jabri jing kala nang yakini ki ar ban panan ka ban shane a hoble ban phai shu play ban banitli kam don ke bala ban khan ka chu bat ka sarkar ka ban pendan mo li me kani ni ya ka lokal ita ding ngin le ya ke bagi de le ban ngin bagan ni ka jing ya ke jing ka kanung namangi ngila atrwa yo pan ba halor ki nongrim ngila atrwa pa ba halor ka vision ba halor kita ki mat jingkular abo pai ba phaikhmat sengi nginami tenai la rupai ba kyntait ngin hap sam subum tang ami halor ki nongrim ki babiang ki bangi ngi snow hangi ki labiang ka vision hangi ka labiang ki mat jingkular ki labiang tenai la rupai ba kyntait tingi tingin ha ngin hap sam Balesing ni nama ai ban petang ni ka kam la rupai ba open ta kata ka moral stand ka jing ngin num le pa de ki wei ki la ki lenti tang ban yo jubore ka bor ngin num le la rupai ba ai la ni ai ka nong rim ka bas kam te bat ngange ka de ka ta ka ba penlong wa di philang baro mo ba ki ne phaikhmat te menta phila phaikhmat ba phila rai rang ba ban rum ban pineso ha ka ni ka sim ongi smotana henry kum ki nongelam ni smoke yaru ya ka jingat leti joko party hoi haba klan smutana haba klan de ko ke jimut ke klan bon jimut ju pakate kawan ajinge para wadi ngin haban ban banyai ban ni ban ha ke jingelang ki jinge bangile ban pensai pai ba haba ni perung khot mo
Bahaba pi rung shaka voice of the people party. Rung ba pi shania ye ki nongeram jaka party. Rung ba pi snow shania ye ki nongeram ba kumju ba pi pediang ya kata ka nongrem ka ba be. Ka jimu chu haju ikani ka ba shat. Namar daga ba buram me. Mau hagini ki khindia sing ki don ki long kami ki bon pani kundu. Nagani ka constituency. Egoan ban wanra ek epic ban pan scheme. Tengala batai ki kumnu ngiju. Pentulu ni ka kam ngiju. Samya ta ka scheme chi pai pa. Te habangala batai. Amai tai long kami lawan bi ta ka jing prakhat na jong. Mo. Bangan le. Bangan ai ni kerteng junga ba UMLE un pediang be. Tendre bangala batai ka ta ka jing batai. Ila ideal. Ila snosi. But ila yamru hakata ka jing batai junga. Tinggal orang ipet kong si post nemen soang along Amerika ni kita hukum kita mengijulia. Ngam ju pak pakin wan ya kedua yang banon ra pet ya ke epet. Namar balai ka yang UMLE bangan tip lut ya kipai ba ki badon kam si syai ka cingera. Mo. Ti don kam namar ka kino ye trailang. Ki bangin mlak ban care tlemaki. Bat kini kino ye trailang du jungi ki don daka committee. Bakataka komiti ke syong ban perkhat kumnu ban pak keteng syanga UMLE bangan ai jingarap iki lakalong ke ying beduk lakalong ban marmat ika ying lakalong ke scheme kabang isi yong ka personal scheme shimet kila ban kam nam tagarep kila ban sedang ban seng ikam rijing kata ka komiti ke kunhun perkhat hagasnong ga jongki ka hap syong komiti Namar ngam ju priang dapha weu lani armur pri. Lada sign tong president busketri, lada kimya sign lan ju khot. Aga ta resolution nanum priang ya kata ka list ka bagi pa. Tong pet pet yak man PEP. Pet kan PEP kumnu ngale. Ngakwa ban pensan hakmat ji ba in nget ba kaliti bangale ka ngobadai. Ngahapan pensisai ni lo komen wa ila ayam te. Ngam ko bin shumi ni jonga da ka komprakat ka bakala. Mo penong de namar ka semi ki jingkeno tanggi bak ai ki leader nengong em na wanra kini ki kerteng ki baki pak ni kisnong bo pepe ngopet puli pi ne ngapun puli kila shong committee bak hagani ka committee kila rai ban ki kren kumnu ban pen trekam ya ka MLA scheme juk sem arpulai arsa bak hagani ka committee ngai ralang ko ki jibut ban jit ikni harum kata ye nakam ta bakin yeng bodu kata yeng bakin maramat ye ka yeng lan di ban penkha kamera ba kata yeng nam ta ka mo pi in em ni te nam na ban supriang ye keteng jopi mo namar kong su e ha ka perthai menta te la ranga priang lut ki biso na keteng yo ngat do baru spa ba yo yeng bodu mana nang ni ngam la te ban tip mo yong em pi ngat ngam tho ong em ngom ye pi ba pi thop nam keno e pi tang bang ong ka perthai teng ladang ngim trei hakar kom ka babnya kiri usim ka bukin dan bay mo oh yo MLA scheme dan kinteng ki pai ba ki basu ka MLA scheme tangar wa thep ngadi video bete wala rang ade pula don yeng ru teng kwa hin ma ble de yo yeng boduk ayo de ki pho haja teng ong yi ki pet ka long kom ta te ka ba de pet ya kata ka list na kata ka snong jui ka kerteng jui ka dan mas ni ka kerteng irki ma beli mene pia mene pila ayam pi pila kerti Wang pilali yang kedua ini kifriu, kipa penpek yang kakam, kipa pak keteng yang nak hamle, wang pion kenduk tang sengane yang ho, wang apa kuni pisania ne begini kibri sini kita reho, pisania ne, apa piklemik le yang kedua, mereka keteng jupi kelapa, kipa peni begini kibri juga, haga sinu jupi kita reho kan yang kakam, denem dene, lalu kim reho yang kakam keteng jupi kan numi, kalau ami keteng jupi pak kibaru sepak lesi, imi nane dekat cingkeman, tengiru abang iya enti mentah kan eka. Jingya le tikum kaseng ni so pho ba ya ga ji phaikhmat ji phaikhmat ni so pho ba kata ka jingshene ya ga jing uble unum eno shisha ya ji ya ti mrekum ki briu ki basta mo the people in the Bible proverb pinla kalen nong bin kong dalam bakla di khot ka ba aku ala nong bakla to kala ban bakla to hangtu ka tho unu hawa shida na ai ki jingsen Jingsen kalau kau beton kam hak jing jadi, kalau kau jingem simet, kalau kau kenhun, lalu duna yang jingsen ingin ngat haki jingrem kibas ni basne. Bun kibri kingat hak jinglong lulu, kisah ni abi. Pedai patlu, katlu patlu mereka jingsen ni jingem lejong, beton.
kata kali ke jingong ke blay kwa tini kum kinong iram ngihap ban ya da ka jing start pada ka jing siap nomor ban pin tikna bakani ka voice of the people party kan yo aku isi ban sin syari kali ka orang pai ba Allah phaikhmat sini kan ni gri rong ba ka phaikhmat sini ni hap ban nong di start pasian ke ni kwa bagi pai ba kin tip sha nalu ka sini ban kong ngim kwa ban syukur yenu no kom ka party ni keren mit ka basha wan sini ni priang tambah halor ka nongrim pi menjur mau ni orang aktif paling pi subscribe pi menjur pi priang lang ya kata ka nongrim ka bangi ya ka komperkhat ka ju kata ka bala ban pelangi ka we ndai le ngi don ar ka komperkhat ni nama naman ngimla hi banlen hakum kani ka perthairu mo pi pet mentah ka politics India lani pipet ka politics jela Meghalaya pipet ka politics Arunachal phini menta bakala sanchar ka BJP uniu Congress baro uli kala BJP lutno uni biang uju BJP awan ka Congress he phai biang sa Congress Meghalaya ko lang unta